Kublai shiboni phi baro ki parlok ke bijupen ikini ki channel na kapor shakapor. Hagan eka video ngidan ban wanra IP ikini ki kam ki balai. Apo ka action for food production. Meghalaya Recruitment 2026. Ka kerteng jong ko post ka balai kedai project personal. Kedai apo jong ka West Khasi Hills District. Qualification kilong pide ban pendap ya ka graduates ha ka science background lani agriculture diploma ki freshers phila aban apply ya kini ki post tekane gede galat bet ka kabu na gabanta ki freshers ki bala pendam ha ka science background graduate pass phila aban apply ya kini ki post ka AFPRO ka khot application na gabanta ki dynamic but qualified candidates na kapanta ka post project personal hapo jang ka West Khasi Hill District. Tikinu ki bukwa ban apply na kapanta kani ka post. Sungo bahaban tapet hatu ban takut ya kani ka video. Ka karteng jong ka organization kadai action for food production. Karteng jong ka post kadai project personal. Project focus kan long cocoa cultivation and survey. Ka total post kudantang kawai ka posting kendai West Khasi Hill District Meghalaya kategori kalong kum ka NGO Social Technical Development Jobs ka application mode kalong pihak bansan ya ki application ki jong filling ba email jong kani ka organization ka eligibility lani ka target audience ka bakipan kalong pide ban pendap ya ka graduate ka science background lani agriculture diploma holders ki freshers phila aban apply ya kani ka post kerjaan pulih berdon kam kedai science background ki khamjet pada ya kitu ki candidate ki pula pendap ya ke degree ha ka agriculture botany environmental science forestry horticulture or allied field will be given preference lane ki diploma holders ha ka diploma ha ka agriculture kum kita ki candidate ki kuah bahan ak benta kani ka post Tiki freshers ro but ki diploma holders ki bomdan ya ka experience kene gede galat bat ka kabu nak banta ka jong phi namar kane ka organization ka khan nak banta kum kini ki candidate ki bomdan ya ka experience ro kam tam ya gitu ki bela experience ha ka field survey crop management NGOs project kene gede galat bat ka kabu nak banta jong kini ro ka local language pide benang baha nak banta kane ka post Bat pide rubendan ya ke motorcycle scooter nang taga driving license tegar komban apply kalong pihak bansan ya ke CV ki jong pi hau email jong kaneka office te haka subject line pihak bantau application for project personal West Khasi Hills cocoa cultivation project te yaw neu email ngin sabu opo jong ke description jong kane ke video te la dapi dang don ki jing klip hila ban comment opo comment section jong kane ke video ku bless bon